Kaktin ka jong blay kong tawat pi au try kat badang la ban syam yu bad khot kat pat yu kat bau dang hajan ong kaktin ka jong blay lada pin pule nau isaya kalau nong pesan pusan kat khot ban riu bad ban nyau pin lap ya kata ko ong kum nem wat pi au try kat badang la ban syam yu kat pat ya u kat bau dang hajan o baman un ino yala ka lenti bad uriu bom hok yala ki jingmot to un pairu shau try te un siau sne ya u Bat shau blay jongi namar un mapar ongka ktin ke jong blay ko gi shakri ke jong try tongin ya wat ya try kat bangin dang la ban shem yu ban ngin khat kat pat ya try kat bau dang hajan haga jing im ga jonga ko jong pi om bangin longgum kita gi ru perthai gi bom pat perwa ya try haga jing im ga jong ki henrai tongin long kita gi shakri gi jong try gi ba ya wat ya try kat ba ngin dang la ban shem yu ban ngin khat kat pat yu kat bau dang hajan haga jing im ga jonga ko jong pi don bun gi hagi ni kisi ki bamanta ki bompat perwa ya try haga jing im ga ki badang ya sngo bang bat kini ka perthai ki badang ya kernyom bat kini ka perthai haga jing im ga ki sngo ba kimpat don kam ya try haga jing im ga ki hendai ken mau ko ki shakri ki jong try u amos suladap ba ya thu lupau ong kan sapoi ka por ka ban kerdu om shu ka ban kerdu kpu om shu ban kerdu ya ko hendai ban kerdu ya ka ktin ga jong blay ong ka ktin ga jong blay de namar kata kat bang dang lap ya try haga jing im ga pi tongin wan de namar kata wat pi au try kat bangi dang la ban syam yu tongin khat kat pat yu kat bau dang hajan haga jing im ga jangap japi namaron da kata ka por kan poi wala da pi kwa ban yo sngo ya ka kerteng ga jong try pinam yo sngo tedot wala da pi kwa ban yo sngo wala da pi kwa ban yo i ga kten ga jong blay pinam yo i tedot namar ka jing kerdu om shu ga jing kerdu kpu om shu ga jing kerdu ya ko hendai ga jing kerdu ya ga kten ga jong blay wala da pi yai na ga duriau sha duriau ru pinam lap shu ong ga kten ga jong blay de namar kata tongin wat yo try kat bangin dang la ban syam yu ngin khot kerpat yu ken kat bau dang hajan haga jing im ga jongam jopi to uriu baman un ino no yala ka lenti bat uriu bom hok yala ki jingmut ang ga ktin gi jonglai bat ngin pai show try u badang la ban map ya kita ki pop ki jonga bu gi jongpi ngin pai no ngin pen kelano ya kata ka jing im ga jongam jopi ladang ngim pat perwa yo try ga jing im ga jonga bu jopi ladang ngim pat kusla yo try ga jing im ga jongam jopi tongin wan no ya try kat bangin dang la ban syam yu ngin ya khot kerpat no ya try kat ba udang hajan haga jing im ga jongam jongpi kenang maka ta ka por ka bau amos suladap ban ya thu lupa kan nom wanja haga jing im ga jongam jopi kenang mata ka jing kerdu kap jing kerdu ya ksten ga jong blay kan nom wan hap haga jing im ga jongam jongpi namar ka ta ka por kan wan bet ong ga ksten ga jong blay baka jing kerdu om shu ga jing kerdu ya ko om shu ga jing kerdu ya kupu hendai ka jing kerdu ya ksten ga jong blay hendai ladang ilawat yo try haga jing im ga jongam jopi kat ba mentang dang la ban syam yu ban ngin khot kat pat yu kat bau dang hajan haga jing im ga jongam jongpi nginom khu slai shu wala da kata ka por kan wan haga jing im ga jongam jopi de namar kata to ai bangin wat yo try menta kadang dei ka por ka bangin wat yo try wan nam ong mangan wat yo try la syai wan nam ong mangan up anda kata ka por ka la jan ban wan hendrai wat no yo try menta haga jing im ga jopi la da pi yo sgo ye gani ka ktin ga jong blai menta haga jing im ga jopi la da pi sgo menta ong pi wat no menta wat nam ong mangan wat la syai wat nam ong mangan wat la syisi wat no menta yo try ba pidang la ban syam yo try haga jing im ga jopi la da pidang yai bu teng ong pi kan sapoi kata ka por ba pinam lap shu yo try haga jing im ga jopi wala da pi kwat dik dik wala da pi kwat koit pinam lap shu yo try hangta ken ga jing im ga jopi kan dap apdeng jong ka sosat kan dap apdeng jong ka jing lenyar kan dap apdeng jong ka jing thang haga jing im ga jopi de namar kata kat ba pidang la ban syam yo try haga jing im jopi wat no menta ba pidang la ban syam yo try haga jing im jopi wat nam up anda kata ka por kan poi ka ba pinam la shu ban syam yo try pinam la shu ban kendu yo try haga jing im jopi pinam la shu ban yo sngo yo try haga jing im jopi hendai wat kat ba pidang la ban syam yu khot kat pat yu kat ba udang hajan haga jing im jopi kenang ba pin mat ken ya ga jing pha ba igi jing kerkhu ga jong try haga jing im jopi ba pinam gus lai ken ba kita gi sngi kin wan haga jing im jopi ba pinlong kita gi bala kre haga jing im jopi wat nam long chu kita ki ba thok ki ba syukor wat ju long shu kita ki ba pen sriem yala de bat kani ka perthai and then to pin long no kita ki jong try ki ba yai wat yo try sinya sngi haga jing im jong pi wat ju long kita ki bom pat perwa yo try haga jing im jong ki and then pin long ken kita ki ba wat yo try sinya sngi haga jing im jong pi namar kita ki bom pat perwa yo try menta kin sa perwa u ndala de kita ka sngi kin sa perwa u nda kata ka por ba amos nong itu lupa lo dap ban itu lupa kin sa perwa kata ka por wala da ki trang dik dik kinam yo shu wala
kisliang ru hang ta kidam yo shu de na mar kata kat ba pidang yo sko ini ka kitin ka jong blai ka jing im jong pi wat pen ya ka do not ka jong pi hande pedang ya ka jing im jong pi wat no yo try ka ne kadang de ka por ka badang biang tam ka jing im jong pi be pindang wat yo try ka jing im jong pi na mar ka ne ka de ka por ka ba pidang la ban syam yo try ka jing im jong pi na mar utray dong long hajan ka jing im ka jong ab ka jong pi de na mar kata ka nyin wat yo try hakum ka ni ka por ka jing im ka jong ab pi compare ka jing im ka kum no pilalong compare wala pilalong mutlab endre ino kita ka lenti ka mutlab ku jongpi compare wala pilong riboman endre ino kita ka jingmut ka jing perkat bomman ka jongpi endre wat no ken nyau try ka jing im jongpi kena mo try un yalam ya ka jing im jongpi pinam long shu kita ba kuslai pinam long shu kita ki perwa ndak tai si boy kita ki si ki por kin wan ka jing im ka jong a bo jongpi dan ngais kampi osko ini ka kutin ka jong blai to blai dong ka ku ka jing im jongpi u blai dong yo ka burom amen.